Ka skul Kjatlum Shami LP School kaba long ruh ka SSA School ka dei kawei na ki shlem ai jingnang jingstad sha ki khynnah jong ka shnong Mawdiang Um kumjuh kiwei kiwei ki shnong. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Ri Bhoi District, hapoh ka jinglam khmat u Bah Donroy Ksiar kum u President, mynta ka sngi ka 28 tarik u Jylliew, ki la leit ban ai jingïarap da ki shatri sha ki 28 ngut ki khynnah skul jong kane ka skul, khnang ba ki khynnah kin ïoh ban pyndonkam ha ki por slap bad kumjuh ruh ban rieh tngen na ka sngi. Kane ka skul ka don naduh ka klas nursery haduh klas 5, bad ka dang don shibun ki jingduna naduh ki jaka leit shabar, ki jingkhang bah bad ki jingkhang ïit bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong ka skul. Don lang ryngkat bad ngi kane ka por, bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh eh na ka bynta ka jong phi, ka seng ka jong phi, ba phi long kiba kloi eh ïa ka ban wan jngoh ïa kane ka skul jong ngi. Bad hapoh jong kine ki sngi i la don iwei i para nongshong shnong jong ngi, ita i dei i Bankyrshan Maring, iba dei i Vice President jong ka Nongpoh Circle, i la wan ban ïakren bad ngi ha skul na ka bynta ka jingkwah jong phi kum ki dkhot bad ka seng jong ka AHMM. Phi kwah ban wan ai jingïarap ïa ngi, ïa ki khynnah skul jong ngi, ba phin wan ai ïa kita ki jingai jong phi kum ki shatri. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen bad sngewnguh ïa phi ba phi don kum kata ka mynsiem ha kaba phin pyrkhat lang na ka bynta ki khynnah skul jong ngi, namar bun na ki khynnah skul jong ngi kiba don ha kane ka thaiñ, ha kane ka dong ka jong ngi, kim dei ki khynnah kiba bit kiba biang, hynrei ki dei ki khynnah kiba dang don shibun, kiba wan na ka longïing longsem kaba duna. Kumta ngi pynpaw ka jingsngew bad ka jingai khublei na ka bynta kane ka seng ka jong phi, bad ai khublei ruh ryngkat lem bad baroh ki dkhot kiba la don lang ha kane ka por. Te kane ka por, ngan khot ruh. Ngi la wan ha kane ka skul, ba don ha i Riempoh shnong Mawdiang Um. Kaei ba pynlong na ka liang ka seng ka jong ngi ka HNM ban jied ïa kane ka skul ban ai jingïarap. Ka daw ka long ba ha shuwa ba ngin wan, ngi wan survey kane area Nongpoh hi baroh kawei, ngi wan peit man la ki shnong, kat kawei dei ka area jong ka Nongpoh area. Hadien ba ngi la jied kita ki skul, hadien ba ngi la dep ban survey, ban jurip ki skul, ngi lap ba kane ka skul dei ba donkam bha ban ngin noh jingïarap katkum ka bor jong ka seng. Namar kaei ka daw ka long ba ngi i ki longkmie longkpa, ki longïing kiba bun kiba duna ha ba dei bad ki khun jong ki ki phah skul shane. Hangne ngi i la jong ki khmat ruh ki khyllung khynnah suda kiba dang rit. Wat tang shatri, wat tang ka jingdonkam jong ka skul ruh ki dang duna shibun bha. Hynrei na ka liang ka seng ngim banse, ngi shim kawei ka rai ban pyrkhat ban ai jingïarap ïa ki da ka shatri ba kin lah ban wan skul ha kane ka skul kaba ki wan pule ma ki, ki khyllung barit, kine ki khynnah kiba don ha kane ka area jong kane ka shnong. Te kaei kaba ngi sngewtynnat ka long ba kaei kaba ngi mut bad kaei kaba la leh, ngi poi sha ka thong jingjop, ngi lah ban noh jingïarap ïa kane ka skul. Kam dei eh tang kane ka jingïarap kaba ngi sdang mynta, hangne kane ka dei tang ka jingsdang. Hynrei ngi nang por sha por ngi nang ïakren bad ki headmaster bad ki pynïaid jong ka skul ba ngi nang ïa bud dien ha ba dei bad ka skim ruh, ha ba dei kiwei ki bynta jong kane ka skul. Namar ngi i la jong khmat long ki don shibun bha ka jingduna. Te na ka liang ka seng ngin ym klik, ngin ym shong jahthait, ngin ym klik kti, ngi nang bun, ngi nang ïa bud dien na ka por sha ka por ban pynroi lane ban ïarap ban ïakren bad ka sorkar. Tang ne.